Ka cultural committee jong ka seng khasi seng kemi ka lapentim bakan sa pelong ya ka festival ban rakhi bat pen inam ya ka lariti u khasi ya ka bala ai keteng na themmei festival ka ban sedang khat khandai bat arpo trik unai weng bat on priang sngoba ya baro khlem jing seo la ni free entry habakran ba kilap thai khubor u cultural secretary ka hamar singh u ai kharmar u loong ba watla hapdeng ki babon ki festival ban long hau nai nai weng hanrai kani ka ka festival ka ba pen I ya ka riti ka ti u khasi u loong ba ka lariti u khasi ka ka barus pa bat kumta di ban pen I syaka pathai ha kini ke asngi ondon ka jing sha ba ka jing roi tin rai ka jing batai benya ya ka jing roi yawbe na kong thong ka jing pen I ya ka film limba ka sound and light show ka thimme ka tinre ka telong ka jing pen inam ya ka nyam tin rai unai kha sausunya bat ka lukhi mai bat ki wei kani ka festival nga jer kerteng nothing mai but ka motto kalong a celebration of the essence of the land hakini ki asngi ngin penlong ki jingsha sur jingruai tenrai kan long ru ka jingi ko pini riam tenrai nai khat sau senia bat ka lukimai kan don ru ka jing pini ka jing batai benia ka presentation na ka kongthong village ya ka jingruai yau bei bat ka benta ka bakongsan ka long ka film ka balingkot ka ba ngla jer kerteng ka themei ka tenre ka telang ka bandan ka ba ngin peni rengkat ki sound and lights flashna kerpang di hakini ki arsngi ka program ka sedang ka por janmit ba ngila alum ki kindan ki kinhon mangia ya wer na keleng kari hasi jaintia nadu nong talang na juai sobar kinwan na milim ru kidan kumba khasau teli kinhon di ngila phia program kan mlong kunju abaro arsi ya kani ka program kalong open to all free entry kamdan ka krong sarung kembang la ai teng ka themei ka tenri ka telang hakti pareng la banong the origin the essence the source tingi shimba kani ka ka themei jingwan long brio man brio new trap new skum ka ka themei long brio hak man blaisat chung ka brio new trap ba ka ru ka themei chung ka clarity nakaba ka ka nongrem nakaba la san kan ka reti restor chung ka brio new trap di kumbusan kasi ni susarong bahkan dia kan long kapal penlajeng buat tek ya kayak bela sialam wedai bak sobat benang menjaga film Lempung waking wah agak kendai pak